Ka jingpule na ka kitab Exodus ka nong ka pa arpulai ka dekot arpo hadu arpulai. Hakmi nga pa yau angel hakmat jumpi, baun yada yapi halenti, bad ban yalam yapi sya ka jaka ka ba ngalapen kre. Dos ngap yau batu sya skor ya ka ba ukren. Wad pen yau om map ya ka jingtam sneng jumpi. Hau ka don ka iktiar junga. Pada pisha skor shisha ya ka ktien jungu, bar pile ya kata baro ka ba ngaong, tingan long unong shun ya ki basyun yipi, udusmon ya ki basni yipi. U angel junga unyat hashwa jumpi, bad yalam yipi shabadon ki amor, ki hen, ki peres, ki kanan, ki hem, bad ki jebus nangta ngan pendu pendam yaki. Ka ktien jong utray. Kasam kendai puway kat kod iwe hadu hendrio bat shipo hadu katwe. Uta ubasyong ha kajakari upa halor tam, uta ubayay sa ha kasirngiw uba don bor, unong ha utray. Mame kajakari bat kakut junga, ko Blei junga hame ngashanya. Penlait yapi na kasirvya jong unong riam, panakaklam bapenjot, untap yapi da kisner jungu, barapo kitab niang jungu, pin yo jakari. Kaksangti jungu kan long kasti jumpi. Pin ting ya ka jingshir kay kamien, niyaw knam ubaher mensngi, lemne ya ka klam kabasyang habadum, lemne ya ka jingyap them, kabapenjulor mensngi ang. Pin ngat janjar don jinglanot ha ka ying jumpi, pa yala ki angel ban sumar yepi, ban yada yepi kat shaba pileng. Ka gospel kat kum Matthew kalendong kapakat pra, kat khod iwe hadu san bat shipho. Hakata ka por ki senran kilawan sha u Jisu kila kili, ubakraw tam ha kahimab neng. U Jisu la khod ya we ukena ban ulapen yeng, ya hakmat jungki udaong. Dokin mau yakne. Lemda pikilalong kum ki khena ren, pinom yo rong ha ka himab neng. Ubakraw tam ha ka himab neng, ulong uta bapendret yalade kum uni ukhenna. Jar upapdyang sumubha, ya kum uni ukhenna ha ka kerteng junga, updyang yanga. Pen, ban i ben ya uwe na kini ki baren. Ka gospel jong utray.